Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor bam ta kasngi. Khang Dewïong dur Lanot ki longiing du jingim kamai lynti Jingeh ki baduk khasi kabla shangkun nanon bala penmi da ka Star Films Production hapo ka jingelam jung ba Moonstar Nongdhar kalala ban pen I pat ba ha biju cinema ha ka katfratrik unaitung. Ha ka jingerap jungiru pat ba ki bawan ban saki kani ka jingle kai badap da ka jing sngaw. Kani ka film ka Shongdor halor ka jing im jongi longiing ki badung bar ki basyanya ka kam Khang Dewïong ka baritang ka way na kilat kamai ban pendap ya ki jing don kam jongki. Henry hadin usnem arhajar khat saw ka Sarkar India klapen mi hukum ban khanglun ya ki coke factory ban to thliu khnai hajalla Meghalaya. Kabalawan ra ka jing jot jing pra ha ki snong ki jing thau bar ki longiing ki bam don nat shu ban kamai. Ha ka film na bud din bnia ya ka jing im jong ka kongrida ka kemi ka bladu ya ulok bat hadin kata ka ha banile marwei banri bat sumari lagi khun ha ka prathai ka bakhlam jing ram ka kham shirkai pan ka long ba ka sarkar ka lakhang sindon ni ka kam ka batang maka ka long kalat kamai kani kala pelong ya ka jing im jong ka ba ka long yeng ka long ka badam da ka jing e ka film Lanot ka aimen sim bat ka pen iru shapang ka jing duk ka ba shirkai ka jing e banyo jingeram na ki bang ki bale khem jing itenan bar ka jing sha le ben ha ki bol sarkar railing ba ka jing shania ha ka jing elong pat ba ka jing kershan marui marwei ka kong rida ka dang yai persang ban in bat ki shaprang ki nong wan pen ki pen pau ka jing sngo khya ka long kum ka kitab jongi hi ka jing im jong ki pat ba pasa akhlau ki badung ki bladu lat kamai ka penlong yingi banyo ino shai ya ka jing shisha bangilong ha ka imlang salang. Uba Moonstar Nongdhar ubade u producer u director but unong tho khana jong ka film lapau shabar na ki film kum vngiu bat ka rinsan jing im Henry ha ka Lanot ulapen I shu shu ikasap ka bating e tam. Ka tho ka drama ba ka jing shisha lapen yasno ha ka rukam ka bapin khi minsim bat ka pelong ya ka ni ka film ka ba kodor shikadei e. Uba Moonstar ukenturu iki pat ba bakin ai ke jingkrshan na kamta kani ka film ka bawanra ka sur jong kiba latno ha ka imlang salang ka jingye khun ha ka jingduk hadin balakhang ya ka Khang Dewïong ka por ba ka kamti Dewïong kadang yat ben ki longiing kidang la ban penbiang ye ki jingdon kam haying nri hadin ba ka sarkar klakhang sendon ki briu kila shakta ajur amsham don lat shu ban kamai kila khi ka jing sngo khuslai jing kulmar ba ka jing e ban yo bam banri ki khun bat banne ha ka imlang salang kum ka nuksa ha ka wei ka longiing balapin I ha ka film Lanot ukpa ka ying upan ramman ka por bat ha ka wei ka sngi ulale ka kam bakla ka balawan ra e ka jing prasendon jong ka longiing ka kemi ukpa bat ukhun kilalat no para jong para Henry onda ukhun ulahe ula persang banwat biang yela ka kemi bat ukpa ka lynti jong u ka long ka badap da ki jing e Henry ula yai trei shitom berkalapoi ru ha ka benta ba ula job ya ki jing e baro. Kani kalong ka khana ka badap da ka jing skosi Henry ka pen iru ya ka jing klan jong ka men simbriu bar ka jing sha ban im ha ka jing shisha. Ya kini ka film yang sedang mentas ni ka para tarik Julai man pen I hari to biji. Perlu video kiwan ki respon Hadu mentati ki jiwan yang paiba kidang duna yang mentasi nomor kidang ong bun di badang ong badai ka si bakai long tray. Ke min sampai ya gini si badang wan ke ngak minti bikin yawan bun ni kini minti ban kersan ni film. Lapan nak film baca no film belakang film maka tidak dan bantuan sekilas. Atau kelibiang ini napareng ki ba simata ka film ki lawan hi bata kasni tamba long gangguan di padai nabar bakiton lagi jam di tempat 81 yang sawan lagi ni si bobot. Iya kata ti nga nakaling jonga nga su kerpa hi ba iba bakin wan ban kesan ka film daga ba wan pe yang po bijit sinema ki kabenta ka ba ngala banong bakan kringi pa iba hi kalong ba kinwan saki hi tadi kejing kenal dengan film
namar ngila shna gini ka film nadu ka mensim ngila shna bah ngila lut kabor kapor kapisa ka tangka te nakabalik kam jana ikhniat te kermen ba ki pai ba rek pe du long kin smuhun ban pe gini ka film te ali wan ba pe gini film sakhi dalade ja ka jing itna ka film halor ka jing ai ka teng ka star film production di nakadaw ba ka teng jonga hi moon star teng nga shim naka teng star film production hoy nga kwa ba ki pai ba kumjur ki brio sarkar kinwan ban pai ini film makin saki hi darade bakalong kuno ka film bat base halo kanu story la snack nangka ka jingtuna jonga kalong namar ba sisin male hi ka advertisement ka buan hi jingot jingsap ti dena kada ba jingtuna hi ka jinglo jonga takadaw ngamla ban jam cepat ka tiza ngelapalai la si benai tam ka jingpe jonga te ki bi biang hi ki buan ki views Ka tiket ano? ka tiket kalong aspa tangka ke balkani hispa sanpo bat hispa syapo pada Badan yang ibu pai nak film sa film. But itu cok bulan Maret musim kami ya itu pergi ibu ya ni film Lanot. Hajing pet jonga ini ka film te kalong ka film ka baitanan umdai bang syara umdai kadang ka jingmut jonga ni ka film babu kerteng Lanot tu kadang ka jingmut nama haba kayeng kasam Jingeh kasam ka jinjar kasam ka stam kamai kaji dan penbit penbiang hayeng kumukpa ubadai kupa jonga ni kayeng ma te usam jinjar nadu ba Khang Dewïong bom dan su kata kalat kamai kaji nama ula melin bik bandan ha ka kata ka khayu Dewïong ma nadu ba Khang Dewïong pa kala dan yu bon kamai bon penbit penbiang hayeng asam te nang tahi kayat ka story jonga ni ka film te ladang batai thanro ki bil ke sa thono kinum so tanat chi bangan pet te ka thim kisem bet katahi ba ka thim jonga ni ka film ka dei ba ukpa lane ka yin kasam ba kasam chitam haba kanu ka kam ba utrem u la sha kani no kan ba kumno banwan ra ka ja ka do lane kita ka kambam kadi hayin hasam te tang ukpa ba suthu bat ka kemi ma nadu ba sha tu lane nadu ba sha kani no kan ka kam ka jam jongki pa nadu ba Khang Dewïong ba chong nama te kawan ka jing Lanot kawan kata ka jing jinjar ka jing sofi hakayin kasam kan kumno ka uyat lynti adin bala Khang Dewïong kata borok ka dei sipang kani ka film ki bapani kani film hade kata hi ka jing yat lynti jong kani ka film ka jing yat lynti jong ite ngai syai bamun na do men syama na do men syama ta pengarang kena adang de teenager te bamun ila film lam banga film kan bana syam te na nang tu ngai bamun bai long spark bai long dang tu kamen sim ban tray sitam ban hak kamplem kan ban tray sitam hak kamplem dan sya kata jing tu ban ak film te na ina do men syai umbe tamantai wat had do men taru dang gajo kamen sim da bai long thrang sya ba in sna chuchu ki film nang ni khmat long ba in push ba kam film kan tong hak jing i jonga ina do men syai do men ta katu gajing long excitement sipang ka film nang kajo ai dadu nang tu hadu menta kadawan kamjo kata kamut nadu arjar pra hadu arjar option ke excitement bat snap film jong bamun kalong kamjo hendai pause ma kumbat suang na ba haka jia lebih jong lese kumba ma film ta fikali ba kajing kaduna ka publicity lese kumba mention ba bamun mene yang ba haka publicity te ka jinjar ban le ha publicity na mable haka publicity ka bam parat ka bisa nama Krishna poster daki arfo lai po hajar Krishna poster apa Krishna banner kawai lai 100,000 kawai ka banner lekin pinle se ki publicity pinle ai se ki haki media hang tu kalong ka jinglut ka babon te ka jinglut ka bon kan dang ile than ka publicity te bamun ilale kat ka bala na ka bor rajong te next time gan ba ka government ru lese kani ka jing pristom omtang jong bamun jong baro kinong sa film ki jing jong kinong sa film baro kan ira lang kan ka publicity lada kala ban peni ya kitu ki digital display badan PB ne hangno kitu digital display jongki thuru jongki kila kan ban peni lang ya kan ka ban yarap ban socialize lang yarap ban bana fight ba lang ya kan ka film ne ka film jong ne tang film ba mun jong baro kan peni lang hang tu bakhanang bagi fight ba kin ilang ya ka pop kin yo igen ya kata kan news ba ka film ma jono la release kan kata kali ka wai kan nuksa ban peni ban ai publicity kilat khubor ya gibre ba ki kani ka film thmai kala release through jong gitu ki jingbo jong digital gitu ki LED jong kita bagi bo ki man ki jaka babon ba te hang tur kadai kawai kalat kalemti ban pani ki film kasi ki ban yo release kulai
tu haduk untuk senai ni film selalu buat masuk bisa tiba la ban tu kalau lu dia tu Hadu mentade kalau lu hadu kanway laktam. rồi là tầm what you can somehow you can become Kenya transport di Thai Hoi, tempat kita. một là thân phơi nó phải Kan poi hapo kasan yang dalam ai cikin bro. thì khi bà cái này có film lọc như thế